Reservation policy. Down, down. MDA. Down, down. MDA. Down, down. MDA. Ngi kyrshan ïa Bah Ardent. Bah Ardent, Bah Ardent. Ngi kyrshan ïa Bah Ardent. Bah Ardent, Bah Ardent. Down, down. MDA. Kito ki dei ki paidbah jong ka South West Khasi Hills District kiba la mih paidbah mynta ka sngi ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingshah thngan jong u Bah Ardent ban dawa ban pynkylla ïa ka reservation policy. Paidbah ki la mih hapoh Ïew Mawkyrwat hapoh ka jingïalam jong ka sur jong u paid West Khasi Hills District ïa kaba sngewthuh lang ruh da ki seng bhalang kum ka HYC, HNYM, HITO bad kiwei de ki seng. Ki paidbah ruh ki la pynlong ïa kane ka jingïalang hapoh Ïew Mawkyrwat ha kaba la ïoh jingkren na ki nongïalam jong ka sur u paid South West Khasi Hills District bad kumjuh ruh ïoh ïa ka jingkren na ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher. Ka ban kdew hangne ba kiba bun ki jaka kylleng jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki la mih paidbah mynta ka sngi ai ka jingkyrshan na ka bynta ka jingdawa ban pynkylla noh ïa ka reservation policy. Nalor ka mat jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kumba phi la tip baroh, ngin ym kam ban ïa batai, ban ïa kren ïa kata ka mat ka reservation policy. Phi la ïohi man ka sngi ha ki social media, ngim donkam ban batai. Phi peit, phi ithuh, phi sngewthuh kumno. Hynrei kane ka sngi ka long tang iwei i dak ba phi mih shakhmat ban pynpaw sha ka pyrthei ba ki paidbah jong ka Mawkyrwat, ki paidbah jong ka South West, kim dei ki briew kiba bieit, ki pyni ki mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingkyrshan. Kata ka dei ka bynta. Bad to kynmaw ko ki paidbah, ko khun samla, ba ngi hangne ngi im ïa im lang. Ngi don hangne hapoh ka South West, ngi shong lang, ym dei tang ma ngi ki Khasi. Ha Mawkyrwat ngi sngew sarong ba ngi don tang para Khasi, ta ka daw ki ïaleh mon haduh katta katta. Ki im laitluid, ki leh katba mon namar ki sngew ba ngi da don tang para ma ngi. Da ïakren ïa kano kano ruh ki ïakren ka biang, hynrei da ha ka kam ka fail. Namar balei? Ba ngi sngew da don tang para ma ngi. Hynrei ngin kynmaw ba ngim don tang ma ngi, hangtei harum ki don kiwei pat. Namar kata ka daw, ka jingthmu ka jong ngi ym dei ba ngi wanrah ban pynsniew. Kaba nyngkong ka mat ka long ban kyrshan ïa ka jingkhih jong Bah Ardent, kaba ka long haba ïa ka aiñ kaba la leh la kumba 50 snem, balei ïa kiwei kiwei ki aiñ la lah ban amend, ïa kiwei kiwei ki aiñ la lah ban pynkylla, la lah ban review. Balei ïa kane ka aiñ ym lah? Haba ka nongrim ka long ma ngi ngi don kumba 5%, kiwei ki don 50%. Lane ngi lah ban ong ngi ngi long palat marshiteng ban ïa kiwei pat ki paralok kiba ïadon lang bad ngi hangne. Ko ki paralok kiba ïa im lang bad ngi hangne kiba dei na kiwei ki para jaitbynriew, ngi burom ïa phi ruh bad ngi kyrpad ïa phi ruh ba phin sngewthuh ba ngi khlem leh pyrshah, ngi khlem leh sniew ïa phi, hynrei ngi kwah ba phin sngewthuh ba ma ngi ki Khasi Jaiñtia ngi don palat marshiteng ban ïa phi. Kata ka daw ngi kwah ba ki bor synshar kin pynbeit ïa kane ka nongrim ka dei ban ïahap. Namar lada 50 phi ai kajuh ka kam lane ka jingmyntoi, 100 ruh phi ai kajuh, kata kam ïahap, kam shong aiñ. Kata ka daw ngi kren tang ïa kane ka bynta. Kyntait surut. Hynrei tang la wan kano kano ka rukom kaba wan da rukom pynshongshit, tang hangta ngi shah shet, shukor ngi shah phon noh. Kaei kaba nga mut ban ong, ha ka jingshah ki artylli ki mat kiba kine ki samla na shakhmat ki la lam khmat ba ka nongrim kaba kane ka sur jong paidbah jong ka South West Khasi Hills ka long nyngkong ban kyrshan halor kane ka nongrim kaba une u riewshlur jong ka ri uba ka la lah ban pynmih, u ban sa sah ruh ha ka history jong ka ri Khasi bad Jaiñtia, ngam artatien ba kan long kumta. Ka long kaei kaei ba sngewtynnat. Lada ngin ïoh ban ïashem ban ïakynduh lang kumne ban ïakren ki issue jong ka jaitbynriew, te ka por kam shah. Ngin sa nang ïakynduh na kawei ka por sha kawei pat, hynrei ki mat kiba ngi don ïa ka ban ïakren hangne ki dei tang kita hi. Kaba nyngkong ka long ban kyrshan ïa une u rangbah uba don sha ka jingkitkhlieh ban bah khala na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ïa kata u la pyni shynna da kaba u kloi ban leit shah thngan ïa lade haduh mynta. Paralok, hato ka dei tang ka kamram jong u mo ban kitkhlieh ïa ka jaitbynriew? Hato kita ki 36 ngut, kita ki 34, 35 ngut kin shu ïashong jaituh, kin shu ïashong jaipdeh, kin shu ïa ap na jingkhang jong u Chief Minister ba don burom jong ngi? Ha ka jingshah ka dei ka kam jong ki ruh ban don kajuh ka jingkitkhlieh. Nga i ba kan ym don jingeh ei ei lada kine baroh 35, 36 ngut kin don ka jingïatylli. Ba ka don na ka liang jong ka sur jong u paidbah, jong kane ka district ba phin long ïa kane ka rally. Ngi ruh ngi la mih shakhmat ba ngin long kiwei na pdeng jong ki seng ïa kaba ngi kyrshan tylli tyllan halor jong kane ka bynta. Te kum ka seng ngi kyrshan nyngkong ïa kaei kaba uwei na pdeng ki nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi mynta u don hangtei ban shah thngan lane ban shim ïa kane ka bynta na ka bynta jong u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te ngi na ka seng ngi sngew ban kyrshan ïa kaei kaba une u nongïalam u shim halor jong kane ka bynta. Kaba ar, ngi sngew ban kyrshan ruh kumba nga la ong ïa kaei kaba ka sur jong u paidbah na kane ka South West District ïa kaba phi la shim ïa kane ka bynta ban pynpaw ïa kajuh ka jingsngew ban pyrta ha ki tyllong shkor jong kine ki nongmihkhmat ki 35 snem ïa kaba haduh mynta ngi long hi, ki dei hi kijuh ki paradoh ki parasnam. Ngi im hi ïa kajuh ka jingim. Hynrei balei haduh katne tang na ka bynta ban pynbiang ba ki lah biang ïa la u jong u Saipan, ba ki lah biang ïa lade, kim pyrkhat shuh ïa ki longdien ki jong ngi.